Naka North East Film Festival Hajar Khat Rio ke belalong ha Itanagar ke film ri naka jelajongi ke layora hadu South Ligi Kusnam Bokong San kata ha ke Best Director bela job doba Pradeep Kurba, Best Actor in a Negative Role uba Melvin Mukim, Best Actor Female ke kong Elgiva Shulai, but Best Editor da Lionel Fernandez. Kini ke film festival ke belane South Ngi bat ke bela sedang nadu ka khanyo terik urempang Hajar Khat Rio bat penkut pat ha ke arpo terik urempang Hajar Khat Rio. Ha kini ke film North East Festival la penyi pat ba hadu nyop santli ki film na barok kawai kathan citai lami ngi. Bat nak jelajongi katna DIPR jong ke sarkar kala jet bat pha ya atli ki film khasi ki bakentop ya ke film sasisien jong ba Commander Changpliang bat ke film ri jong ba Pradeep Kurba bane shimenta ha kini ke festival. Uba Pradeep Kurba ubra lej ban mikmat ya ke film na jong ula yok pediang ya kita ki kusnam na ke Meghna Gulzar ke belong ke director jong ke film bapau nam ke Bollywood ke bakerteng Talwar. Bat la banong ni bada ke jingjob ke bahadu South Ligi Kusnam ke film ri ke kelalong ke wei nagi film ke bapau nam bat yok ru ya ke jing itu bat kumjuk ru ya ke buram na ki babun ki nongsna film ki belaiwan ha katai ke festival. Nikong ngakwa ban pau ka jing sungu ka DIPR namar ka dei lemba ka jing jet jong kai ka film baka yo ban shim banta hak ni ka festival ka balong ha Itanagar te kalong ba ki don kumba hanyo phautam tali ki film ladang baklanga hanyo pusan ki balong in contention namta kini ka category award kan te ka ba comment kalong ba ka film ri ka yo hadu southly na ki hanyo tali ki award ki badon in contention te skawai kalong ba ngidap da ka jikmen ba yalam yangi kum filmmaker ba Pradeep Kurba yaladiru yo hi ya best director award haba yanujor hapdeng ka jingi don lang bat ki veteran filmmakers kum jong Janu Barwa lele kan te sakawai kalong ba ke ik ba so punhun bat ka ba so shongkhya ka award kalong ba ka jingdon jong ki jury members ha ka panel ki badai babun na po Bombay but ki ki filmmakers yala de ki don ki nong thoru te lamba ka jing pej banyak jong ki ya ka film nadu ka rukom shna hadu ka artistry kila ibet ban penkup buram ya kini ki Southly award ha ki categories ba pher ya ki nong shim banta jong ka film ri man ba jayuli me klam jay me tangba ka khubar ba yo te biang sai wei la lej Menta ka ngaswan pisa. Kito ki wei ko menta te kasetiang lot. Ya kuli te wei bam te. Bodo. Lai na padi ka bam. Mete bam dum step. Tak just step pada bam. Wah man ba. Mami udah sek kau. Beli mi tup ne. Beli ru. Ngasutkan na takadaw. kumenta ka site ngire bel ka manam Beli be. Ha? Beli. Meso di kam kane kan ni. Kam man play inu meso bagi di beli ka man. Subang kun yo pun bam kuli inu. boleh memang kan kumta ngire bel ka bran kam ngau ulah lech ke pulit Tiga apa priap yu? Kusnam yu lagi ni yu agi mentah. dong me Man ba. Untuk episode kembali. Lada yu cuman mesau. Lani perngap tiga ya. Tambah amdeh duduk pelik telek. Bakar ben. Kan mau tang kawai. Ladang ia nyam kena kada kan huru em. Kapsa kada jung uhi. mus ngau tan ni lade meru melalai ka kam boleh untuk ba Gapa cuman yap yu yu duduk mentah mesusuk. ha kumta melai yu gini kisnam melakle tu gak abang de mama masih yu Hoi. Hoi ngasiap ngayu. Ngasiap yu nak stik sama dam yu pendekam tu ketiar. Hadu katang nak dan kejik susu. Ngabdeh yu no eskiban. Penyap yu tanam tak pisah. siat pa siat siat Kajinggo akani ka award shisha nga des ngok men hadu kata kata na malba nga klem paper khat ba kani ka film kan ya shakmat hadu kani kat ni hoi kadi ka jing tristam jungi hi baro ande nga des ngok men shisha ba kala long ka ek ba klem la ban mudur kan ba ngin yo akani ka award menta ti ka long jing ai men sim shisha nga na malba yang ahi kani ka film ka ande ka film ka baning kong bad ba kajing isim benta jong ang niru nga nadap kajing sukmen na do ko bastang na malbang ai ba
kat kum ka script jangan ni ka film ru ka pher bhana ki wig film ki bangi la ju i mi hari khasi te na kata kata ka jing tei stom jangi hang ni ru ngaso ba minta ka along ka besiso Kadai ke ba ai men sim ni namar ba ni don kata ka jing so tenat ban ni don benta ha kalyang ka shna film ka acting te kadai ke ba ai men sim bat nganget ba lamba ka jing yo pedang jungi kan ni kan long ka jing ai men sim ki wei pat ki ba ya don lang ki para artist ba ken ya mi shakmat ken nang slur su bat ken ya kata ka lenti ka rukom ka ba kaban yarap yaki ba ken nang kiu na ka por shakapor Henry ka ba kongsan ka long ba le si ni hab ban sedang ban perkhat ba haba ya dei bat ka certification kan namar haba boni ki festivals lara pikwa ban compete lara pikwa ban pha namta nominations kini kita phim nam yo lara phim dan ya ka proper certification kan ka ba dei jong ka CBFC ngathrai ka ya khat ba hibu namar ki contenders ki dei ki bobon te ki don ki ba dei na ka film industry jong ka Assam ka ba ngi barwa ngi tip ka dei ka bla rim bat ka ba yar ba nang ta na Manipur nang ta ki don ru ki film sampo Sikkim ka best actor ba yo best actor u dei na ka film Sikkim ka ba ki Assam lang bat u actor u bana po Assam film industry te wat abaro ki kategori si ka don ka belong stiff bahagian ka competition kam ngam tharai kan dei ka ba shu jet luk lyak an rei namar ba kila ibon te nga tharai kila kham ya pej banya ai kan abaro kilyang ka wei ka long ba manta ki brio baro ki sedang ban phai khmat shaki film ki bami na jala Meghalaya but kala dei hiru ka por namar manta la da ki arphos nem tam mo la jan laipos nem pan ban ba naru pa sedang ka film ka bani kong ya temut ngim da dei shu kita ban ong ki bidang khulung ha kani kalyang ban ong basna film la ni ki bidang khna na tharai ni la ya i la katu kat ni te ngangek ba lamba jong kini ki rukum long ba ngiru ngin sedang ban kumta kan kumong ong ban kham banya no ha kalyang ka trekam ha kalyang ban sothu ya ki technicalities ban sothu ya karukum man rukum long ka banta ka bai dei pa jing sna film te ngadap daga jing suk men namar ba kani ka film kala ya hadu kan ni bang klem mundur bangin yo kani ka award menta Klam ko do shui kimta. Labon snam. Kladan kan snam karta Arpo kandai. bale film saranda no ai la daga jing im jopi kan yo biang ka jing ba Ngadai nong i kun jing lai luat kong. Kanam dei tangka chunga. Kandai kari jo piru kum jo. ngam kwa shu daga pat kari ngasuk ngakmen bat ngasuk lo banga deki indian ngidai crash pangka separate country separate country pinyam no pinyam hala ka manon bai tikai pi ki mar mata ki jhur ki jam ki shini ki piat khau phanyang kini ki wan ngi di bri babam du khau ndrai nei wan khau shakren tangkat man lai ki mar pa khando ki medals lem ki ni pin penyai kam no e takari jo po sni jo pi Ngini di thiet kai makiwe kiri. Piet dia kan long kam no ladangan ai pi ka we ka jing ajing mot pin sayo ya kata ka jing lai lu jong pi sigoti la jipoy la jongdel kasarai ghat bridge katu ka jing kiang halo ka baram putra ka dei bokong san mana ka mata jongi nambar ka penyeso ingi bat ki wei pat ki jela jong ka negeri India kele ban prai ka tu aka khat santareng penyeyo ta jing lai lu jong pi kele penting sih yang akan thai bre tang ka tiar ngam dan nado mene penting fin padam pan ya pi de dang slur no ma jonga klem to tiar
Hajing sisa akapor mangidang shoot dia ni ka film ngam dadan kajing sungtu ka basai halor kumno kan long ni ka film hadian Re hadian lang ila ade ban shoot ya ka bat ngalai I ya ka promoru bat ngasngo sya baka ni ka film kumbangai I dala dia baka long ka bapher nagibe pada ki film bat nalor kata pada ngi pensyong long rem ha ka ka bala jia hang ni hapo asor jungi kumbangi tip ha sa shilong bat hari khasi jungi te kata hi ka ngasngo di ngasngo ngadan ka jing sngo hala de baka ni ka film kalong shisha ka ba long special mahakani ka scene bamantang aklem yo let na mariala dia ngaklem doni ya shilong te ngakben pada bai yo lat iba pradip bai indon na dia shathe te ipdyang himu I bro South ki awards kawai nam ta jong lojong but lightly kabay day jong best editor jong I best actor female but ka jong aru ngi ngani thu hok fi klam poi perkhat it came as a very pleasant surprise namar ba ho ya katang ya trekam ring mi trekam on ong ban khmi ban yo award andai haba kawan kalong ki ka ba aiman sim ki ka ba pen comment ba ya ka kam ka bangi tray ya ka jing tray shitom jing tray minot jungi baki recognize kanya kata ngasngo si shaba kala de ga jin job ka bakra namar ba ngaklem budur ngamot bak kan sulong ba ka film kan ya nalor ba kalong ka bakam pher ni ki film de ha ka jing ngatharai ngasngo ba barok ka I ki break ni stunat ban pe ni ka film wat namar kam de ka complete entertainment ka bajulong ki film te ka pasok jong ni ka film do ka de ka ba ngasngo ba ka kring yakinong pe ki ba barok ki age group te yala di hi kan ka jingwa kan ka award ka de shisha ka bangas mo ba kalong kum ka pleasant surprise shisha bangin yo nga klem moddor ba ngin la ban compete hadu kan ni bat ki be de ki film na ka north east ngadap shisha ka jingpen namar kani ka award ru ka de ki ka umsep hila banong ngila ya shimbanta but haba ki la ya nujor kum kata ka expert panel jong ki jury members but bakila ikop ban perkup ya kani ka buram nga dap da ka jingmen sha nga try ka dawi te kan David tangkawai namar ba nga nget ba kat banang don ha ka feel kat banang shimbanta ki films nginang yo jingi kai but let's say lemba ka jing don benta junga ha ki film ki ba kham manshwa te ha ka por bangi don pat but ka film ri kalong no ba ngila kham nang shu nanli ngila kham suthu shu but skawai kalong ba barbori te kadai ka bentai ba ka shimpor tat tang lanu ba phenyo ba phen shimbanta tang season shimbanta but you know ka long no ba phi shajet ban yo award le ba ha ta kalyang tinga comment bangai don bentalang ba ikong eljiva namar nam ta ju I ka long pumta ba kadai ka film ko baning kong ju I mo MP ngam tharai banga long kum tu katu ka kadai hi ka role tang bangi ka film pade long ngala la long ba fiha ban long katu ka character ti nga haban practice ar banai bangan long katu ka character ha katu ka film te hawa kita gi por bang haban ile stom bangan yo ya kitu ki scene ya kitu ki dor ki ba ya dei ba don ak katu ka role ka ba ha te ngam namara ka tu ko film hi kat kum ka jingi I jonga I ga banga la shu ha bandom breu ben do sedang te ngam sarai baga de ka ka bangala ka bangalong shisha mon kasngi jing lai luat kani ka jing lai luat ba piu I mentani kong kani tangal air ka jing lai luat ka ba shisha tingin sawan ra mangi kai ko isi kam de jing lai luat air kadai tang kampanyap ka kamle no putai sinte kile ke ban long ke khangla ye ke kwa celebrate Independence Day entah sebenarnya kisah kinjak sebenarnya advance wali next month sewan rong sino shibo lara biang lo hibaro min sala an pedep lo dikit ngada pengkait na dong sedong poisa jishlo tamanan ni shkmate umdan la len tisu bagini kerandin katma jugi kadib ki barjala katma jugi kadib sarkar pide tangki papats
kilang rut beklem berdua. Siap cekali begini genong dia. Ngam kuasyo dak pat kari. Pat ngasok lo mga dek Indian. Ka film ri kumbang hijuk mantin hi. Kari ka film ka ba yadai shipang ka jing man jing long jong ka jala Meghalaya ha ki por phila banong ki 8,000 lai 8,000 saw ha ka por ba kadang kanrei ba ka kam le no bat kadang don shibun ki jing ya kulmar jing mut haba yadai bat kani ka kam kan te kapan iru ba habakut kasni bangila banwanra ya ka jing ba lada ngisdang ban perkhat thamai lada ngisdang ban perkhat khamyar but kabanga sutunat kalong ba ka film ka don ka message ka balong positive kai kam dei ka film ka ba penwanra ya kanu ban ong ban penso pair lani ban nang ai men sim ban ya ki kam sni hon dei ka dei ki ka ba wanra ka kubor ka ba but ka ba nget kum ka jalai bro ka wei ngia thmu but ngia angnut be hi ba kan man long yang sai sim kum ka ju long man chwa kai Ka experience ka jing syam jonga ka bangale ka ni ka film ngasngo ka ai men sim nga pat kata ka jing thrang na la de hi ngasngo ba ala da ki dang don shoot ki film khasi ki ba ya hap ki bangas ngo le si ki bangas ngo ya hap bangan le ki role ki bangas ngo la ban le ngang sngu dei ban le te kum kita ki film khasi ngathai ngang dei ban sim banta hi khana bangan penerus pa ya kan ka jing kasap le si ka banga don haladi te nganumpat ong baka di ka film ka bakot le si ngindang yo shoot ki film ki bangin yo ban sim banta ni hak nang ni sikmat din kong sab jing sha ya kan ni ka ba ya ka decision ko manong ka rai nei ban join ban le ya kan ka film ka de ga la jong hi ka jing so na la de ngas ngo ba ngala hi ban le ke wala da ka lang ba pher na ki kam ki bangla jule re ngashim me ka kum ka challenge bat bang ong bang ngo bangala ban le ti ka ning kong an ai ka jing le ya I lok jangai bar karshan bat di bala ai men sim yang aru bangan ya chakman bat bangan le ka bangas ngo na bat kum juru ya ka yin kasam bikila support yang alang ba baro ki por bang shoot ya ni ka film namar mo ni latip hibun ki por nei gi bang shoot film men miet men yong ai te ka jing karshan chung ki ni yang ban pen pe lam ai sam kata ka de we sa ko ka benta bat shoot na lo ka tanga ko abanai ko blai ka pang ba perdim namar ba gumai I long shisau director uba benia but ha I nga shem dala de ba khandai percent kampat biang I de ben yo ba 100% tingas ngo kata ka di ko ka challenge yangi kan bangin penhon ya la diru ha bangi le gunu gunu benta nang ta kumju e kini ki ba shem benta lang ha kumjong ba Melvin ba Albert e ki di bladon experience ha kan ni te ngila kila hikai atat nga por bangile tingas ngo adi ban aga jing kuble yeki baro nakaliang jonga tin kong ning shop nga kwa ban panpaw ka jing sungu jonga yo brother Eric D'Souza namar lamba jong uhi banga sasdang ban note ban Q stage ban act mo kum manchu omno wat laki day tang school musical andre sisiem bakla room pade ka tu hanga ngaso ba kalong ke ik ba an sim shibun nga ha ki snem pade ki parang wan hadin ta bat kumju yo ba nil no kendri bala guide nga por badang yadon lang bat kwaya ikong polin khamtam ya kayeng kasem junga ka ba yadon lang bai nga namar ki bun ki por bangali shooting hap banja artayo hap banja lai tayo handai kakam hayeng hasem pade ga ya bai namar balai ki don ga jing sanya bat ki don kata ka jing ai men sim nga bat ki perlok ru nganamla ban klet bat ki ba ya trailang hapo office lani wat kini ki perlok jonga ki baman kasi ki ba la ya he lang la im lang ka don be ka jing ai sim na yang jung ki barbar ngaso bagani si kan dong ka ban ai sim ki hadu kata kata na mabang ibun ha ki banang ya chaprang ki basnai ki film ba ki artist ru ki ba ki film te kum bangi la ban yo ya kani ka ya ki individual trophy ru hangni te ka jingle shitam marwai ru hangni nga iba ka kalong ka badan kam hadu kata kata na marbam dei tang ka film ka bala ban yo award rei we ki besem bentang tu ki la ban yo ki award te ka jing ai sim ngi we bangin la ban ki chaprang bangin nang pentibet ya le dia
hak bangi at film. Nga susngo ba kabakong santam hi gadi bet kata ka jing sogret but palat na kata hite ngam dodon hi banong handre ngide ban nang ban im ban yat kata ka lenti hak rukom ko badai na mar ki babon ki pet ini na mar ba ki yu ini teng ki perkhat kan ba ngi long kumnu hak jing im ka baman ka site kalau ka bakong san ban pen i ya kata ka example kan kum ha la ka jing im hi ngam don expectation se iru handre ngatip bang la ai lut kat ubadon kum ka benta ka jing don sap ngala ai lut te ka ik ban solong kata te nga i be ho blei ban sai lam denti but kam da dei e ba kum nga ong bangi khmi ka award handre ba lada ki brio ki mi ban pe ka film tangkat taru la de ka jing job pa ni